ya kawa siang kadai kawai na kiwa ke badon ha ka them riboy kani kawa kalong kawa ka bakhoi bat ka ba internet shi kadai de langba kani kawa ke babon ki pai ba nong song snong jong ka than ki badon hasanda jong kani kawa ki yo shibun ki jingmen toy henry hapdeng jong shibun ki jingmen toy kini ki nong song snong ki shemru ki jing e namar ki don kam ban rangkang na shiliang sha shiliang kawa man la ka por ha ka bai dei bat ka kamrep kamriang ha ka pangka shitom kumju ru ya ki khna school ki bawat e ki maulanai jong ka jingnang jingstan ki habban thom ya ka rai dam jong ka ne ka klau bat ban jingiru persya ya ka ne ka wa na shiliang sha shiliang hadu mentamane ka ne ka snong suntu mau ka don tang ka we ki jingking ka bala shupun da ki se bat ka bala ban kutno ha ka no rema ka por kumta ki pai ba nong song snong lengba urang ba snong kila penpawe ke jing trang ban yo no da ke jingking ke bapaka da ka bakarpat ya ka sorkar bakan yarap lem yaki dei sibun ni pi ri boy news ki ai ngan ni lat ani ka por nga ni ni don thang ne ha ga ni ka wa siang tu kumbang ya ni ala yu ilang ne man ni ne ke jingking ke bapen diso ya ga sentu mau bat kom do kha hagis ni ne ki sni ki por balalek ni sem syai ka ta di kredit nam tani kam tam naga ni snong ding fo snong stumau ni don trash snong ne ki barep ki chen siliang kano bapli ki sem ding sem jinjar tenglang ba ne ga jing wan du pi kita sosial media kan ya ga na kwa ban ong ba lang ba ne kan long ga message na ta gitu ki bapet kam tam ki department kam tam le ga sarkar kat di nom mat ni ba kin ai kin kata kalat bagi ne makin ai kata kalat ke semua jong jingker ku nam ta ga king ba kat bala kwa iki ba kin pendu skim pemang skim nam ta je namar ba ke jing kordor jong ne ga wa ga de ga ya jingking ke badon ne ga long ba man liso ya ga lek kawan dingin na dulu ne lada jama ga ne ga jingking ga long ga ba isuk isngan kano ga jing man toy nam ta ni ha ga ba yibe dawai da shin be kamit kau stem na ne wo ga wa seketika wei pat ka sinong di bambat dan patpa namar ke jing kordor jong ne ga wa ya man tahi ni sembat ni iba ki sinong di behe gitu nang ne harum mi bat ka sung stumau ha ka ta jing lek jing wan kano ga long ga sisa ka ta ba ni kendu jinge kendu mo siang na ka por te kremen ba nang ne sikmat ki ba tek bat ba i ne ki sayarap ini ban penyo kam kloi ke jing kim kap tam sarkar ni pat sarkar bekan hikmat lem nam ta ni ka nong tinggi sinong jing stumau ban penyo lem ni ka jing kim